Hagani ko po ng ruway, hagani ko sur na gawa. Lambar ka basang spa prapo sao. Gawang yuto ko mansim jo nga syanu kan saher. Ngan saher syalandet kilo. Ong na ruway simsa. Ya to ko mansim jo nga ayu kan yor syata. Ngan sayo kajing bumjo. Ngan ruway hagani ko sur da ka jingruai da ka jingruai nange cibo na peng jong pi kum ki prabangai bi ka bangai i na ka banta ba pi ya comment wat pi subscribe ro na gamtai ki jingrua jonga ngau bulayun kurku ni rap ro na ka banta jong pi dang ya shakamat rangka ki ai ka bang dei ban prakhat mo nagabanta ki kabangi yo i nagabanta ki bangi pet hapdeng kajing im kababaha baka day ban perkhat yang kumangarwai sepang gatu ka sur kajing ruai ka bong blay utet man la kapor hagajing im jongi hagajing sitom kajing pang bat haki kajing jia kabingi ma ukwa kang kawai ka daw ban panim yang ai pi kum ki khon ki jong de kum ka ladangim perkhat ladangim phai kat ba ublei udang khot yo lese kum bong ga tin porbe habanga khot phim tre kan poi ka por bad ka bangi wat biang ro ngim siam de kum ka dun kam yang bangi day ban snyoto ublay khot yang iman la kapor bat ladang imlong di bab diam ki bakloy ban sha stop indo ya ga ying sus pa ka jong ke kum ta ga ni por ngan rawai ga ni sur kong ya tho ko mun sem jong ayu kan yo shita ya thu ko men sem jong sim dong shanukan ngan saher jalan den oh ngan saher jalan den jong kilo sim jong yo chata ya tu men sim jong yo chata ngan sayo kajing ibong ngan sayo kajing ibong
wai bor hapdeng jong pi ki prabengit bat kumjo hapdeng jong angin ya ilenti ngre utai ringi mat sibon ki jinge ringi mat sibon ki le andai kermen ide ban yai ban hun ban pediang kumujo hapdeng ki jing sneu ba hapdeng ki jing sneu si bat bagi nang long ki nong job kumbo kris job hangai ki nong job habang di bendon burom bagi nyero yu kungi kon kristan haga ji ya inti jongi haga de utai ulai rap daga bentagi ki dei ki jing bendon burom yu margi wai mesem hapriang jong pi bat jong aru kumjo hagi por baro ulai daga bentaga burom ju amen